Tani kong nga pen pau biang ka jing sngongu u blay ba u pen la da ka jing ai ka jing u ban sam ni ka tin ka jing u blay but sai sien nga ai khu blay pi baro ki ba ju i ban sha score ka tin ka jing u blay na ka por se ka por ban nga ngit skem ba ka jing sha score ka tin ka jing u blay kan nang pen klan su su ka jing ngai ka jong fi kum ba ka tin ka jing u blay ka ong ba ka jing ngai ka jana ka ba yo sngo bat ka ba ya yo sngo ka tin ka jing u blay Ito blin ka khui fi lang ka por ka ba pin yo sngo ka tin ka jong blame u Jacob u tho aka city ka jong u hagal nong ka ban riu ka khat ka hagal nong ka ba sao ka khat ka ban riu wong gum ni Henry u ai ka jingai e khambun na ba kumta wong u blay u le prasha e ka ba sngo krau ya ki riu ki ba sarong ki ba sngo krau u blay dala dehi un yale yaki Kalong ka ba iting ladaw blay udaladi wan ban yale ikibriu padu yale ikita ken ki badoni ka ben sim ka snokra ka sarong Henry hakiba sngoret u ai ka jingai e ikan mau ka jing shisha juga ketin ka chugu blay ka ba ong ba daga jingai e ka chugu blay la pen emingi om de ka jingle kata patho haka shiti Seki Ephesus kalau nong ka ba ar ka dekat ka ba pra deka jingai ka chung blai la pen emingi deka jingai om deka jingle Henry ka jingai kam di tang kata ka bangi ngi don kam tang ha ka sngi jo ka jing pen em Henry ka jingai ngi don kam ya ka hagi por baro kam tam le hagi por ka jing hagi por ka jing jenjar ngi don kam ka jingai ka chung blai deka da unong tho ha ka shitish ke Hebrew Hagalanong ka ba sao ka dikhat ka ba khan riu upen sha yang tu ukran sha yang tu wong namar ka ta tong inwan ka jing slur sa ka khet jo ka jingai ai bangin yo pdiang ka jing snei bat bangin yo shem ka jingai ai ka ban ya rap yang i ha ka por badon kam bangin yo shem ka jingai ai ka ban ya rap yang i ha ka por badon kam ka umot ka jingai ai ka ya rap yang i kham tam ha ka por bangin don ka por ka jing tenju kumba ka ya rap yang i ban yo ka jing pen im kumta ka yarap ingi hagi por baro ka jing ai ka jung blai ikan mau yu apostle Paul haga por ka ba uyan leng ba ka por jo ka jing tenju phila ban shem ka ta ka siti ba ar koren ka long ka ba khat ar ka khot ka ba nyeu la khot e ka por jo ka jing tenju usha aga do ka jing pha u soitan baru apostle Paul udwai du laisin akmat jo blai ba blai un weng no iru sha aga do Henry u blay wong pen ban wong de ka jingai ka jonga ka dab biang yeme ka jingai ka jonga ka dab biang yeme Paul ka bamut ka jingai ka jonga kala biang ban ya rap yeme ha ka ba kum gani ka por kata gadi ka jing ong juga ketin ka chung blay bangi don kam me ka jingai ha ki por baro namar kan ya rap yangi namar ka jingai ka chung blay kan penla yang ai phi ban le ya ka ka bangim jula ban le kum nong inyo pdiang ka jingai inyo pdiang ka jingai ha bangi duai bat ngi duai da ka ba penret shisha ila de ha khamat tu try da ka do nu ju ka jing smoren ni kan mau ha ka farshi ka ba Jesus Christ u hikai pin puli ka ta ha ki gospel jung Lucas ka long ka ba khat phra ka khot ka ba shipho ter Sapang jo ki arngot ki briu ki balai ban duai ka temple ya ka jing duai jung wei la kan tai Henry ka jing duai jung wei pan la shem jinga ye kini ki arngot ki nong duai hu ju ublei but ka jing pher jong kini ki nong duai ka long hakamen sim jong ki da ka ba kum ka nu ka donut ki wan khamat jung ublei kini ki long wei udei u nong krong uba ki jiu ki junyau nyong nong pop yu wei pat udei uriuniam ubala tip kum farisi uba ki jiu ki bida buram yu haba u farisi u duaya khamat jung ublai udaya nu jor yala de bar uni nong krong uda nyeu lot ka jingle ka jung ka jingla ka jung baro bat ka penlong yu ublai ba klem penksan ya ka jing duai jung u farisi Henry ya ka jing duai jung uni unong krong pan haba uni nong krong uda penret yala de khamat jung utrai umnut wat ban pet ya ka khamat ong ka ketin ka jung ublai
Usngau tho ila de ba ulong unong pop u kra u penret ila de u duai wang ablay to isin e yanga. Bagani ka jing penret ka jung u new nong krong ha khamat jung blay. Ka pelong ba ka jing duai jung u. Mat ka jing kerkhu u shem ka jing ai. Unu no breu u wan ha khamat jung utrai. Unam kentaj lada wan dekat doknot ka penret shisha ha khamat jung u. Ikan mau ke Bible, ki don ki breu ki bawan so Jesus Christ, hawa ki wan dekat doknot ke penren. U Jesus juken taj yaki. Ikan mau ya ka jing ya ka nong kanan ka bawan ho Jesus Christ ba ka kerpat bu Jesus un penkhia e ka khun ka jongka ka bala pensitom de kiksut. Bad haba ka kerpat ka dua ya khamat u Jesus Christ ba un le ki kamba. U Jesus ong kumni. Wong ba kambit bak ban ay ka jingbam jugi khon hagik so henrei haba gani ka nong kanan kala penret shisha ila dia khamat jung jisu da ka ba ong wat ki so ru ki bam ya ka jingbam ka batam ka bahap na ka mi jugi kenran baga da ka jing penret juga ka nong kanan khamat jung jisu Christ ka pelong yu jisu bo le kamba haga ying ka jongka habangi wan ban penret ila dia utrai unom kentaj but kalenti ka bangin yok pediang ru ka jingker khu ka jung blai de habangi penret il dia khamat jung trai ikan mau ka kitab sam ka ba san phuai ka de khat khat nhiều ka ong ka dok not ka balwen a u blai men om ibeng men om kintai sha bangen pen kun ya ka de ka jingkren u blai u bangi ni shakri u blai u kupa u penret yela de da ka ba u ai ya u Jesus Christ shangi shaka perthai u Jesus Christ u penret yela de da ka bau ino ya ka buram jung u habning bat u jet bat wan hiar se ka perthai ban kop ya ka dur marau bat penret yela de hadu ka jing kok ngu wat hadu ka jing yap halo ka ding pana kata ka jing penret ka jung Jesus Christ bat kumju ru u blai u kwa ya ngai phiru kumju bangin penret yela de bangin don ye de ka men sem ju ka jing smoret ka men sem jung u blai da ka ba tongin pediang yela di bangilong kinong pom tana pediang jo pipi ngap e de ka jingkran to pin pediang yela di ba pilong unong pop ka nong pom bat pidon kam ye ka jingklau mat pidon kam yo blai ka jing im ka jong fi pidon kam yo Jesus Christ ha ka jing im jong fi piong try ngawan ban penret yela di to isin e yanga ngawan ban IT ka jing im jong ha shame kata ka de ka jing penret ikan mau ka tin ka jong blai ka ong la ki breu ka jonga ki bala khat ka kerteng jonga kin penret yela de bat kin duai bat kin wat e ka khamat jonga dengan sngau na bening en pen khia e ka ri ka jongki kata ka de ka jing kulari ka tin ka jong blai to ai bangin penret yela de da ka bangin pediang yu jisu ka don ka jongi bat ngin bu ning kong ru yu jisu ka jing em jongi man la ka sngi ban ngin kok ngo e ka ktin ka jong blai in ngai aga ktin ka jung blai in sngo scam out try tongin penret ila de da ka bangin dry malaga sngi inong try ga don kam ya me try ngam long e na la de try me long ka bor me long ka jing im jonga ngawan ban penret ila de ha khamat jong me baga bible ko ong ha ubas skoret un ai ka jing ai haswa ka buram ka like ka jing smoren to blin ker khui fi leng ba ka jing puli ka ting ka jong blai em ka jing sha skor ka ting ka jong blai tongin don ni ka men sim jing smoren ta ka bangi IT lot jo try met ba men sim dengan duai ni ka po try nga wana khamat jume ban aingu email leng ba ka kenta ka ba ni yo small ka tin ka jome ko try ya rap ingi ko try ba ngi wan shame ngin wan de ka dot not ka penret shisha ha khamat jume me wat ya ka dot not ka penret kuma me try me penret yela di da ka me jid ban yap alo ka ding pana na ka banta jongi me kwa bangiru ngin penret ade ha khamat jome da bangi ai tilot ya ka jing em jongi shame da ka bangi shanya tali hame da ka bangi don kam ya me ki por baro ko try da ka bangi jid ban bu ya me ning kong e ka jing em ka jongi ker khui ke bas ngap ke bas skor ker khui ka ying ka sem jong ki ko try ker khui ka kam ka jam kamai ka ji ker khui ka ji ki khon ki kti ker khui ka long ying ka jong ki banta baro
pen khia ege te ke ba pang ke ba shitom ke ba jinjar roi pen man bahai ki ka bor ka jome nang pen roi ka jinget ka jongki kap ke ka snam jome ka kerte Jesus Christ banazak adwai amen amen toblin kar khui fi khule shibon